khublei yepi baroh nadu kinong syarai jong ka balang ki hinmen ba ki para banget ki ba iet baroh ha ke kerteng ka bat yang tam ka jong utrai bat unong sius pa unong penim uba iet jongi u Jesus Christ nga pedang sngewbha yepi baroh syakani ka jing syakri ka jongi yo blei lingba kane ka Bible study compare pidon ha kanu ka jaka ka ba phi ngam ban shashkor ye ka tien ka jong blei nga nget ban ngatip ba blei udon ye ka khubor na ka banta jong phi kan hakani ka miet jong kani ka snge hashwa bangine ya shakmat tongini pendam ha blei ka jingduwai blei baduk pa jongi ubah beneng utrai jong ki met bat ki men sim ke jongi ngi aingu ye me ko kanrat hakane ka por ba me plepat hangi ye kane kalat kum ki khun bat kum ki shakri ke jong me bat hoit lemba ka good news TV lemba kane ka platform ha ka YouTube ko kanrat ye ka bangila bang walampat ye ka khubor ka tien ka jong me ha kane ka janmiet bat kane ka miet jong kane ka sngi kum ba mela kyrkhu ha ki por bat ki program ki bolet no kanrat men kyrkhu ru ye kane ka por ka bangin pelut ban syong ha ki kejat ke jong me ban sngap ayu ba ka tien ka jong me ka hikai yengi hakani ka jok pat ka perthai ka bangingi em kanrat keren ngin shashkor milong ublei hi yengru baru syakri ujong me ko kanrat senran yo na baklem me omla ban le ai na bayi gini baro ha ka kerteng ka jong ujisu ni duai ngapan da ka jingngeit amen ki para banget ki ba e sa sen pat hakani ka BYNTA KABA LAI jong ka Bible study ya ka bangilayo nadu ki arte tayo ki ba mensyua padahot ha ka tayo ka balalit no ngalayo sngow syapang ka to ka kentien perthai padahot kan ya ka bangilasot nakani ka shiti ka jo upol chikinong room nakalenong ka bakat ar ka dekhot ka baar ngan pen kan mau biang yengi ya ka bangen puli ya ka ne ka benta ka bau pol wong ya ka balang haporom batu wat penyesrim ringkat yalade bat kani ka perthai nganget pilatip nganget pilas ngau thu habangi keren ye kane ka kentien perthai ha ka bangi le artayo mensyua habangi le shitayo mensyua ka kane ka perthai ka bangi ngiem bat hapdeng jong kata ka perthai upol ukhot yengi da ka bawang to pen kaladurno yalade kan da ka jing pen thmai ye ka jingmut jong pi kenang bapin yotip kaba kumno kalong kamon ka jong ublei kaba bha bat kaba pen sngewbha bat kaba janai de ki para banget ki ba en hagane ka janmiet kan ngin ya poi ya ka bangin yo ban ya jubam ya ka tu ka jingkeli ka bangalakeli nadu ka tayo ka baningkong ngalakeli ru men syam tayo kumno kan ngin im ka jing im jong ka jingngeit hapdeng jong kane ka perthai ka bamtikna phikan mau ya ka tayo ka baningkong syapang ka jinglong jong ka perthai phikan mau men syam tayo ya ka jinglong ru jong kane ka perthai ka ba hangta mi ka to ka kentien ka ba persya kristan bat sngosi bangi baroh bon na pedeng jongi ngi ya don benta ha ka bangi persya ya ka jinghikai ka jong ujisu na ba ujisu uhikai da kumwei ngi ngilong da kumwei pan bat kata ka long ka rukom im ka jongi kata ka culture ka jongi ka rukom nget jongi kata ru i kumbangi hikai ya ki long dien kita ki ban sawan ha ka jing im jong ka jingen ki para banget ki ba yen dai menta ka sngi kan kabangin ya keren ya ketu ke benta ke bakat do ho kumbang alaong na ke basang namla ban let iwei pa iwei kentien namar ka jelio palat ka ne ka ktien ka jongoblei tang ya ini de khatru ka jelio palan ka ktien ka jongoblei ban syampang namar ka ta ka daw ha ka ne ka sngi ha ka ne ka janmiet nyen ya keren syapang ka jingngeit ka jing im jong ka jingngeit kan hapdeng jong ka ne ka perthai bat ka kata ka
jingngeit ngin yakran kumno ngin im kata ka jingngeit bat kumno kan bangila ban im ba kata ka jingngeit ru balai kalong ka ba kodor haga jing im ka jongi ka ba man lagasngi kummu kristan balai kan ngidon kam ban ngej balai bangidon kam ya ka jing im jong ka jingngeit hasla jong ka ne ka berthai kyrpang haga ne ka jog ka bangingi im ka baningkong ka ka jingngeit ngilai keren nadu men syam tayo ngilai yo sngau hendrai ngampat syam la batai bat ngim syam pat la keren ya kene ga kentien ka jing im jong ka jingngeit ya ka jing im ngilai keren ha kene ga perthai ka bamanga bat mangingi im hendrai ya kene ga kentien jingngeit kan iko Merriam Webster dictionary ka ongkum ni faith is the complete trust or confidence in someone or something that there is no proof. Kata kadai ka jingngeit ka baka ni ka dictionary ka batay. Ka jingngeit kadai kata ka jingshanya pura ka jongi. Ka bangi don haka eire ka lani hau eiro wat ladangim don yaki sakhi bangin penshisha. Kata kadai ka jingngeit. Ngingeit syapang ka beneng. Ngitip bangi sngau tu ngingeit ngidon ya kata ka jing sngau scam. Bangingit bau belai jongi obalau Jesus Christ uang bau nai hangi ya kabeneng ngingit ya kata wat ladangim don bangin penshisharu ki bangila ban penshisha hakane ka jingim ka jongi tang bangi don ya kane ka jingeng ka Bible kong haka shiri ka jong upol chege Hebrew kalenong ka katway ka khat ka beningkong ka jing snows kem ya ki bangi kermen kajing tenjuru yaki ki bangim yoi nga habang pule ya kane nga sngaw ka dairu ka tu ka ju ka jing batay bakatay ka dictionary ka batay tama ka tien ka jong balay ka batay ya ka jing jiliw bat ya ka jing mayan banganget baka dictionary ru kayo ya ka jing mut na kane ka dekhan ha ka bangala banong baka jinget kadai kata ka jing kermen ka bangingi don ka ba shisha I kumbangi layo I kumbakini kilong I kumbangi layo menta ka bangala banong the things we hope for as real as if we already have them. Kata kadai ka jingngeit. Kanu ka jingngeit. Kabawat langim pat yo ya ka. Ngidon ya ka jing sngau scam. Bangila yo lupa ken. Ya kata ka bangingingeit. Kadai kata ken ka jing sngau scam. Sngau scam. Ha ki bangi kermen. Para bangit kiba ukana school ngalaban ong genuksa. Haba ulale bha ya ka exam. Haka bakut snem lada umpat yo resol ulatip lupa hoot nga kermen bangan pas tang bangan ngait ru bangan pas namar ngadon ya kani kabahang ni ka jing sngau scam ka jonga namar bangalale bah ki para banget ke bait kata ken kadai ka jingget kabangingget haki wat ladangim yo nginget yo blei waladangim yo yo tangba nginget ka donru ka jing sngau scam ka donru kata ka bamanga bat mangi ngida bat scam ya ka wala dadai bangin yapru kam lelai kata ka de ka jingget faith is the complete trust or confidence in someone or something that there is no proof nginget ya ka kata bakal long yangi bangi donru ya ka jingngeit ka scam how tau belai wat ladangim yoi ya uru kata ka de ka jing batai jong ka jingngeit ladangi keli ban sngau tho ka kata ka jingngeit ka dei ken ka baka Bible kong ka jing sngau scam ya ki bangi kermen ka jing tenjuru ya ki bangi ngim yoi para bangai ki ba ngas ngau tenan haba upol utho ya ka way na ki pastoral letter ki jong show titos hagalenong ka beningkong ka dekat ka bakat lai bad hagalenong ka baar ka dekat ka beningkong haba ukren syapang ka ka jingget ban batay ya ka jingget ubatay bad upanan kam ya kata ka kentien ka jingget ka bajanay lani ladap hibu aga kentien pareng
uhot ya kata ke jingngeit ban batai ya kata ke jingngeit ka balong sound fade ka jingngeit ka ba janai ka jingngeit ka balong ka ba sngur ka jingngeit ka ba shida ka jingngeit ka bamdai ka ba artatien lani ka badang don dau da kumwai pan ka jingngeit ka balong pure ka jingngeit ka ba kuj ka jingngeit ka balong shida ka jingngeit ka ba janai kabau Blei dan dau bat day kata ke jingngeit ken kabau Blei ukwa yanga bat yangi haba persyang ban sngau thu ya kene ke jingngeit u Thomas Aquinas way niki theologian u way niki pa jang ka balang u ongkum ne to one who has faith no explanation is necessary. Hau ta lani kata ka briu ka ba don ye ka jingngeit lani unu briu o ba don ye ka jingngeit hau ta om dan kamban nang batai benya ladang ong yangi hakani ka janmiet bau Blei udon nga kumu pastor nga nget bau Blei udon lada mangabat mangiru kum ke banget nget ye kani no question asked no further question don kamban nang batai lane ban nang explain ya kata ka statement ka banga kron na kani ka janmiet namar ba maphiru phi don ye kani ka ju ka jinggen ka banga ngedon ka bo apostol Paul wong om dei tang ka jinggen henry ka jinggen ka ba janai sound fade ka jingngeit ka ba khuj ka jingngeit ka ba sngur ka jingngeit ka balong shida ken ka ba om don da kumwei pat lada ka daya nga bangan yapru na ka bentau Chris lada ka daya nga bangan yapru na ka benta kanika jingngeit ka banga don hau Chris kam leleiru lada ka daya nga bangan yap ka bhaya nga bangalong kumta bangan yang scam hakata ka jingngeit ka bangadon ngiyo iya ka nuksa ka baba ngiyo iya ka nuksa ka ba ki briu ki jongo Blei kila im daga ni ka jo ka jingngeit kimpat shimla yo iyo Blei kimpat shimla yo ya kata ka ba ki alap henry haba ki missionary ki ba crown ki ba wan na ka ri India ngiken mau na do ka pojo Thomas haba wan ban ya thu ya kata ka jingngeit ka gospel ka jimpanam ai ka jong ka ba u sham how Jesus Christ tadi ban yapru no second thought om dan show karan jing perkat ka ba arsian ngan yap na em na ka bentau Christ ki para banget ki ba ien kani kan kede ke jingngeit ka ba apostol Paul ka ba Blei Ukraine lingba u apostol Paul ka kani ka jingngeit kam dai tang ka to ka jingngeit ka ba ngi ong nyelanget henry ka jingngeit ka ba janai dabu ikentin hadien uang ka jingngeit ka ba janai kan ka ba om don shu dakum wei pat om don shu henry lane tangba lane lada lane kumno ka jingngeit ka ba janai haba nga nget hau Chris nga nget hau Jisu full stop ja ka ba ja long ka balong nga nget bet hau Jisu kata ka di ka jingngeit ka ba nga kwa bangini keren ha ka ni ka janmiet ka ba mga bat mapi ni don kam ya kan ni ka jingngeit ha ka jingim Kristan ka ba ngi keren na do men shem tayo ya ka jingim ka ba ngi im ha ka perthei kababon ka jingkela kaperthei kaba ngitip ya ka hok long briu man briu kaperthei kaba mencem tayo kaba shun ya ki Kristan baka jing shun kami tang nabar kamwan tang nabar kadai kaba napo ru kaba mi nakikun jong ka balang napo jong ka balang hi para banget ke ba ien kadai kani ka jingngeit kaba u Blei u ong lingba u apostol Paul bau kwa yengi bangin dan bat kam tam ha ka shiti ge jong u shiki nong rom haba ule kren henry to pen kaladorno yelade kani ke diga jingngeit ka bangi don kam ban im bakan wan kata ka jing kalador kan wan ka jing pen thamai bor kan wan kata ka bangi pen sngewbha bat ka ba janai ken ka ba don kam yengi kalong ka sound faith ka jingngeit ka bangi nget hau nong penim ko bangi ngi kermen ru hau nong penim ka bala dangi yap ru kam lelei ngin bat scam ya kata ka jingngeit ka bangi ngi em ka bar ngila jubab ka kata ka jingngeit ka bar balai bakani ka jingngeit ka long ka badon kam
Balai bakani ka jingngeit ka long ka badon kam, balai pidon kam banlong ki briu ki badon ya kani ka jingngeit ka ba janai. Ka jingngeit ka ba sutien, ka jingngeit ka ba khot, ka jingngeit ka ba shisur. Ka jingngeit ka bam don dau da kum wei pan, bangin ngeit hau Jisu. Bangin nang bu dau o ladang amat ya ki jing'e nganum tresyo ban ngeit, kam don kum kata ha kani ka jingngeit ka balong sound fade. Balai bangi don kam ya kani ka jingngeit. Hakani ka jok ka bangingi em. Don lai teli ki ai ki para bangit ki ba iet. Balai bangi don kam. Ka Bible kong. Lada klem ka jingngeit. Penomla ban pen sngewbha yo blei. Hebrew ka lanong ka ba katway. Ka dekon ka ban riyo. Naba klem ka jingngeit. Penomla ban pen sngewbha yo blei. Para bangit ki ba iet ki jonga. Kani kan kalong. Kaba upol ru ukran hau titas. Wang to hikai se ye ki kun ki jonga. Wang yu ni titas wang kum unong shanai janga bala. Hikai na du ki teman. Hikai na du ki long kme ki long kpa. Hikai ye ki samla. Hikai ye ki riu rangba. Hikai ye ki samla. Hikai ye ki kena. Shapang kani ka jingngeit ka balong janai. Ka jingngeit ka balong sound fade. Ka jingngeit ka bam don shoot da kamway pan. Haba pi ngej yu Jisu, haba pi bot yu Jisu, pi ba ya ka ding pna ka jong try, ya ka tati, ka jingngeit ka ba shida, ka jingngeit ka ba khoj, ka ba shi min siem, ka ba tang shi kentien, ka ba nga ngej yu try, om dan shu da kamway. Kani ka jingngeit, klem kani ka jingngeit, ngimla ban pen sngewbha yo blei. Dan ki ba kali, Kyong pastor hapdeng jong ka jingyat lenti jong ka jingim. Teng hapdeng jong ka jingyat kabangi don hoot ni persyang. Hatu kalong na em ban kali jing kali yo blai pan. Para banget ki ba iyan. Ngaong hoot long ban kali jing kali. Hapdeng jong ka jing hapdeng jong ka jingyale kalong bapin kali jing kali yo blai. Tang ba ka rukom kali ka jong pi kamday bapin wadaw yo blai. Pai jom aga jingyat lenti ka jong u om shimla penrem yo u baun keli jing keli yo blei namar udon ye kata ka positive attitude lani kata ka rukom keli ka babha ka ba uwat ye ka mon ka jong u blei pi ka rukom keli jing keli ngi yo blei ka don lagi jong ki jong ka rukom nama don ki ba keli ki ba persyang ban wat daw yo blei balai kawan ja yang akum ni balai kabanga ngawan ja hadu kat ni ya ka jingim jonga ba me kam start mami nga kam start manga ki keli kata bat ki jubab ki bru ki nga kam la manga nga kam tip ba manga henry la dangi keli pan kenrat ba iet ka ai kamon ka jong me lingba ka ni ka jingja para bangit ki ba iyan katakan ka de ka bau belai ukwa yangi ladangi keli jing keli pinle kumno pan lada ublai jubam yapi ban ong ka kentien ngej kesuk palan shumut ublai jubam pinle kumno kan Kamtam hapdeng jong ka jingpang ka jing shitam. Hapdeng jong ka jingbam yo kam yo jam. Pinle kumno. Ka gospel ka jong yo anis kalanang ka katway ka dekat ka baningkong ngikit ma ka way tang kinuksa ngam don pohol banwan ra shibon. Ka Bible ka yuthu yengi bahang tu ka Martha ka Mary ka Martha baru Lazarus layo sngaw hagalanong ka katway ba uni uparlong upara Bagi ka long yin ka bau Jisu u it ba. Kala de ban yat ling ba ka way ni ki jing jong ka jing im ba kata ka long ba uni upara u jong ki upara jong ka Mary ba ka Martha u balong u Lazarus u la yopang ba la pak tin yu Jisu ka Bible ka ong bau Jisu u kham shimlet kum tu u snap man ba ka Bible ka yetu yengi bau sa sakat to kat nisngi habaki beriu lani ki para banget ki pentip syengi ki nong syarai lada don ka jingpang jing shitom jong ki para banget ngilaya mare kumto ban len ban yes ngolem ban peit ban bu ka jingduwai
Andai Jisu kapan perkat yang baka baka Bible kaya tu yang hadu bau Lazarus udah kelat no. Para bangit kiba iyan. Pinle kumnu hapdeng kum kani. Ladau Blei ulong silent. Ladau Blei jubab ya pi. Kaya ka banga kwa ban ong yang hagani ka janmiet. Dai hapdeng jong kani kum kini ki jingja. Kabau Blei ukwa bapinyo pen pau lani ban pen i. Ia kata ka Jingngeit kabalong sound. Ka Jingngeit kabajanai bat kabashida. Sound fade, pure fade. Pakum mangalaong bat ngan yaiban. Kabaong sound fade lani ka Jingngeit kabangadon hau Jisu kakut betang kata ja kat baja long kat balong kam lelei. Ladau Blei usngap jaru ngan yai tiet ya ka jingkang ngan yai wat ya ka mon ka jong u. Kumnu kalong ka mon jong u Blei ong ka dekat ka baar. Ngan yai wat ladau Blei usngap jaru ngan yai tiet ya ka jingkang try ka ka mon ka jong me. Snow yang ngan yai tiet kang batip ya ka ni ngam arta tien. Ngam bu dau ya me balada mem jubab ya nga lada mem ai hanga ya ke jubab lada ngam yoi ya ki dak jong ke jing kemen la ne ki ki dak ke bandon jing kermen hanga ngan sangeno ya ke Jingngeit kam dai kum kata ke Jingngeit ublei wong lada ngam jubab ro pidon em ya ke Jingngeit bangan nget ben kadai katakan ke Jingngeit ke bau Apostol Paul Ukren cik Hebrew hagalenong ke bekatway ke dekat ke Rio klem ke Jingngeit ke balong sound klem ke Jingngeit ke bajanai ke bah Ukren hau Titos ya kata ke Jingngeit ke balong janai ke balong shisur ke Jingngeit ke balong pure klem ke ni ke Jingngeit penomla ban pen sngewbha ya Blei ke baar balai bakani ke Jingngeit kalong ke badan kam. Shiti ke jong Paul ciki Ephesus kalong ke baar ke dekat ke bapra ke ong. Daga jing ai lapen im yapi. Daga Jingngeit ken. Kataru om na pihi kalong ke jing ai ke jong Blei. Para bangit kiba iit upol ukran na ke shiti jong shika balang apo Ephesus wong ye kini gigintian ban pen ken mau baka Jingngeit ka jongi hau nong panim kadai ki foundation lani kadai katakan nong rim ka baskem jong ka jing panim ka bangidon hau Jisu Krisken daka jing ai la panim yapi daka Jingngeit ken kataru om dei mangi kalong ken ka jing ai ka jong Blei ki para bangit ki ba iyan ban pen sngau thu yang balai bangi don kam ya ka Jingngeit namar ka Jingngeit faith is the foundation of our salvation ka Jingngeit ka deiken maka katenrai kan nongrim upaya ubas kem haka jingyat lenti jongi kum ubangen bat kam tam haka ta ka bangi kam yelade bangi lamat ya ka jing pen im piken mau haka gospel Yohanes kalenong ka balai ka dekat ka bakat rio ba u ru ubanget ha u on om jotsho ngidon kam ban nget ki para banget ki bayi ngidon kam ban nget bat ban le ru ya kata ka bangi ngi kam yelade bangi ngi ngen knang bangenom jotsho ha bangin yo ya ka jing pen im ngi kam yelade bangi la yo ya ka jing pen im ngi kam yelade o banadu bala pen im ya nga ngi jurai bha ya ka jing rai nadu bau Jisu urung ga dono jonga ka jing im jonga kalalong ka batamai ka bamut ngalamat ya ka jing pen im ngalamat ya kata ka bau Chris uong hanga ken Hendrai ladang imle ya katapan ladang imle ya kata ka bangi ngi kam bangi ngen katakan nongrim ka jongi ka foundation kalong ka basenjar namar kata ka daw ka jingkeli ka baar balai kani ka Jingngeit kalong ka badon kam tam ha kani ka juk ka bangingi im ka juk jong ka Jingbymtikna ka juk jong ka jingkela ka juk jong ka jingiasyllok ka juk jong kani ka perthai gidon kam namar
baka jingngeit kadai lani udai kapaya upaya jong ka jing penim kabangi kam yaladi hau Jesus Christ kain barhabangi kam kamot tang namar kumoong ga gospel Yohanes lai kan rio bau u ru ubangait hau onam judge hendai unyo ya ga jing bam jukut ladangi puli ga dekat ke basyadin ngin yo I bangi don kamru banle ya kata ga jingngeit ngi kam yala de bangi de ki khon kristan to ai bangin le kum ta ken ngin kum ta ken ha ka jing ka ba man la ka sngi ka de kan ni ka ju ka jinghikai ka ba apostol Paul u ong yu titos to hikai se ye ki khon ki jonga bagi khon jong ka balang ken yan ha ka jing long adakar ken yan ka jing ka balong janai ken yan ka jing ka ba rioblai ken yan ka jing ka ba ye durbat ka man ka joblai dai hang ta ken bangi sala banong bapidon lani bangi don ya kata ka jingngeit kaba janai kaba lai balai bangi don kam ya kane ka jingngeit kadai tang ling ba ka jingngeit ngalakran ya ka pon ka bening kong balai bangi don kam ya ka jingngeit ngalakran kalong na bangin keli jing keli yo blai kadan ka jingye sno bat ka niru kabalai ko ong badai tang ling ba ka jingngeit ha ka bangi la ban job ye ki jing yale bat ki jing ha ka jing lani ki jing tenju lani ki jing yale ki baten ra ye ka jing jong pi bat jonga kom u kristan pila ban mudur bat le sebon na preng jong pi pin yo I bat pin yem menjer bat nga kata pinang persyang ban bot yu Jesus kata pinang persyang ban ya ban le ye ka mon ka jong u ki jing ki nang kraw ki jing ki nang kraw ki jing ki nang kraw ngajus ngotenat abang perkan ya ga gospel ga jong Matias kelenong ga bapra mbaba Jesu ula daban le ya ka kamba bat haba ula kiu hakaliang ka Bible ke yato yangi haba ki senran ke labut ya u marsen kiu hakaliang ka ai ka jingja ka bajan nang to ngiyo I bagadan ka eryong ba ka bala penki kabalakta ya ka jing yadai ka jong kiru bat uta ubaki kibon hadu uput ubaki keli paramaki habau Jesu ula penjai-jai ya ke eryong kiong uniken bawat kaleer baga duriau ru ka kongo para bangai kiba ien kabalai balai ken bangi don kam ya ka ne ka jingget balai baga jingget kalong ka ba kordor ha ka ne ka jok ka bangi ngiem ka dai ken lingba ka ne ka jingget ka bangi don kata ka jingget ru ka balong sound fade kata ka jingget ka ba janai ka ba shisur ka jingget ka ba nganget bay smur men sim how try klem don ka ba artatien klem don ka ba tarai dokum ne dokum tai badai tangling ba kata ka jingget ngala ban job ye ke jing yele ngala ban job ye ke jing ngala ban job ye ke jing penshoi ngala ban job ye ke jing tenjo ki banga ngai tingko man lagasngi hakan nie ka prathai ka banga ngaim bangan le ken bangan tip ong ka tin ka joblai ya kata ken kamon ka jongublai ka balong ken ka babha ka ba pen sngewbha bat ka ba janai ni pej ha ka Bible pej ha ka kitab ka ba ar ki chronicle kalenong ka ba khat nyo kalenong hadu ka ba ar puwei pen pej ha kalenong ka ba khat rio ka de khat ka balai pulai ka gospel ka jongo Yohanes pen pej ka kitab nong bishar kalenong gaban nyaw lada pay ka kitab Nehemiah kalenong gaban rio lada pay ka kitab baar kis iem kalenong gaban khatpra ngin yo I ye ki shakri ke jongoblay nado u Josh Jehoshaphat ngin yo I yo Gideon ngin yo I yo Nehemiah ngin yo I ru yo Hezekiah hagadagapon ki brio ke jongoblay hapdeng jong ke jinge hapdeng jong ke jingele kita ki trials bagi temptation ke jing tunju ke jingele jong ke jingim ke baki ki kendo dai tang ka jingget ka baki don how Jesus kani ka jingget ken ka bau Jesus ang ka gospel Yohanes kalenong ka bakan real lai pulai to long slur pi ngala job ken ya kata ka pertai dai hang ta ko ki para ke jonga ba padeng jong ki jing padeng jong ki jingele wala nga yam nga jaw ki umat men miet ulok udon la ka jong ka jing ka lok ka dan la ka jong ka jing kam don ka jing esok apa deng arngon kadang ka jing pat yeng pat sam kadang ka jing dok ka jing kerdo kadang ka jing pang ka jing shitam ka ba pin pai shaka diang ru omlong pai shaka diang ru ombet yeng ru ji yeng ru tingko shong ru ji
ong ka ketien Hapdeng jong kita để tăng lima ka jingngeit ka ba piong layap la im ko kenrad ngan ngai tang hami hakatu ka perthei ka bangilaya keren ki para banget ki la arta yo menta để tăng lima ka ni ka jingngeit ka balong kata ka jingngeit ka sound fade để tăng lima jong kata ken ba pila ban job ya kita ke jingge ban yo i ban pen sngewbha yo Chris ha ka jingem ka jongpi ka ba khat do ha ka ni ka janmiet kum no kan ngin em ye ka jingem jong ka jingget Hapdeng jong ka ni ka perthei jong ka jingkala la ni ka perthei jong ka jingbymtikna ki don lai tli ki ai ki jubat la pedeng gi babon anum shim ye ka por tang lai tli lingkot ha ka ni ka janmiet kum no kan ngan em ngala keren shapang ka ai ka jingget kabar ngala keren balai ka ni ka jingget ka long ka ba kodor Hapdeng jong ka ni ka jog kabalai kum no kan ngin em how can we live out our faith ha ka ni ka pateng ben riu in this generation ka baning kong pi don kam ban i thu yo blei phim don kam para banget ki ba tang ban shutem bon na pring jongi ha ka jingya lenti ka jongi ngi shutep ba lakha yu jisu ha ka da por ngi shutep ba ngi don ya ka ni ka jingget ha ka bible ka ba kumta henrai ha ka ba dei ba ka jingi thu ka jongi yo trai ngim don ka jingi dei kabajan baru nong panim ngala puli mene ngala kedau mene hagalenong ga bapra ga gospel ga jong Matthias kaba kumno bagi senran ke jong Jisu kila yo i ki kamba ki bakrau ki bau Jisu lale san hajar ki patba u Jisu ulabsa tang da san teligi kpu bat ar teligi dokha tang kumto hadien katto katne kenta hadien habakila lej halor kalin jayu ki para banget ki baye ki amwe uni nama ki shutep yo Jisu ki shutep yo u ba uni udai uta u balaya thu lupan nado ka testament ke berem ki shutep yo u udai uni u ba utau khun uban palai lo ye ka berthai u ba wan no blei Henry kempat itu yo haga lenong ga bakat real haga gospel jong Matthias u Jisu u kali ong shai pin ya len ki we ki la pet no piro pin len Petrus u jubab shanu ken ngin len lat name namba me medon ye ki kentien jong ka jingim ba ka jing shisha ni yo i pralenong hadien hakalenong ga bapra ba hakalenong ga bakan rio haka gospel Matthias hakalenong ga bapra ki shutep kempat itu yunong panim de tat hadu kalenong ga bakat pra baki ong belong kan ukres ukun jong oblai shai ngin len na bahamiti don kiktien jong ka jingem pidon kam ban itu yunong panim kam tam ha kan ka perthei ka bangingi em ma kini sngi lada phemi thu yu nong panem kan ba phin bot yu kan u polwang shu Timothy habau tho ye ke shithi jong u shu Timothy wong ye to ki kentien ki bos ngau tanan nga sha hadu kat ne tang namar ka wai ka daw na bangala itu yau ta kan u bangala ngai phila itu mo yu Jisu habanga ong itu kabamut ru pidon em ka personal relationship badu pidon em ka jingiadai ka bajan badu omdan bala ban penyaklat ya pi na ka jingi ka ba pidon hau Chris pidon em ki para banget ki ba ya ka bakum kata kabar kumno pila ban em ha ka ni ka jing em jong ka jingat Hapdeng ka ni ka jok kin mau ya ka jingkhot ka ba blei ulakot ya pi ngam jula ban klen ye ka snam arajar ka ba blei kumno upen thma ye ka jingem ka janga kumno banga kala ka bamot para ba blei ukhot yanga pat kumno banga yam pat donot ban kala ka bamot hado menta menne u blei uyai pen kan mau ye ka da por
ya ka jingkhot ka bau blei ukhot yanga bangan ba ya ka ding pna bangan but yu jisu na mga kan mau ha ka du ka por ngong ko try ngam don lat shawai pan ngam don lenti ngam don ai shu hang ni kan ngan sayap ladam mempen em yanga pada ya kata kesngi ka bau blei ula kenir la ka jong ka keti bangat tiap nang nu bau blei usai yanga pangayai kan mau hadu kini kisngi ke bementa ya kata ka jingkhot ka bau blei ukhot yang akan kawai ni kinduk sapet yu Thomas Jones kalok ka jong u kat ni ka rikasi jantia ka K.J.P assembly ka jongi kentop ya ka rebhai synod bat baroh ki synod hapo jongi ki presbytery ki para ki balang hapo ka PCI dai ka jingkhot ka bau blei ukhot yu ni syakri u bakodor u eno ya ka jingsok jong ka ribelan yap ikon u klam lai phai no par wai ti la ka jong ka jingyam tang namara kata ka jingngeit ka bau dan hau nong padem jong u balang u chi su kan ngi kan mau yu Graham Stain ya ka gintien jong ka lok ka snam jong ki khon bar u lok jonga kalami ha ka negari ngarungan yap kan ha ka negari naga bentau kris kan para bangit ka ba iyan pis ngau tho na em ya ka jingkhot ka bau bleu khot ya pi wang shibon ngala khot tang khendiat kan ngala jian para bat ki hen men nga khot ya pi ki long pa nga khot ya pi ki long kme ki para ki jonga ki hen men ki jonga ki parlok samla pi don hang no ha ka ni ka janmiet kai ka bau bleu khot ya pi om baroh bangin ya long pastor lot om baroh ngin ya long temamusan ngin ya long missionary ngin ya long mission worker om baroh pidana po jingtrai pidana ka office ke jong pi u bleu khot ya pi ban long ka melu jong ka perthai hang ta ki wei ki yo in em ya ka dor bhabriu ka jong chisu ha ka jing em jong pi ka jing shep ting ka jong blei kala ja bakala petno na ka ri ka jongi hadu kini kisngi don na em na preng jong pi ki ba kwa try dai manga ban restore biang ye kata daga banga shep ting ye men ning kong sedang na le jong yeng haka imlang ka salang ka banga sa kiktien ki banga kren kam ki banga le hari ne ha bapau kai ka bleu khot ya pi hadu ka ne ka khalemat neu ong ki para banget ki ba ka ong yu adam hang no medon kan ka ba khaddo ha ka ne ka janmiet kum no kan phila ban em ka jing em jong ka Jingngeit Hapdeng jong ne ka berthai ka wei pi don kam ngan bu agak tin pareng ka spiritual discipline ubriong obakwa ban ya le ya ka jingya mare res udon kam ban train pelut daki pau kenta dagi spa kenta dagi sngi ki snem bat ki tayo ban pan kre shwa ba on let ban ya le dai tat hadu kata ba ula ban yo ya ka jing job ka balong tangkawai ka balong u gold medal ngidon kum ubanget ya ka jingyale ka jingkhot shaneng ka ba ukris ukhot yanga bat ya pe kani kadai ka jingya mara ris ka jongi ka bangi ya mare man ka sngi ha ka jingem pila discipline na em yala de kanu kenta people lot badu blai kanu kenta people lot bat ka mobile kanu kenta people lot bat ka TV kanu kenta people lot ban ya kai games kanu kenta people lot ban puli ka tien ka jong blai ki para bat ki hinmen ke jong out rai ngayo i ya ka jing em ka jong jisu utang shulat ya ka por ka ka baulet ka long ulet be jar ban ya selok ban lau jong ukpa ladau jisu us ngau tho ba udon kam ban ya selok u jisu u de khon jong oblai u de oblai u de u ba klempop
udai uba janai lada mau haga jinglong blei ke jong udang sngoto ia ke jing don kam ban syong ban yasyllok badu kpa jong ba beneng mga ban mapi kumno ko kipara mi ko ordario Daniel lai posngi ambet ban mani blei syo kumba ujedai ban le baka jing pencitom kalong ha krem jong gising Daniel wong em ngan le bet kumba ngaju duai kumba ngaju spend time bat blei ngan ye le ya kata para banget kiba iet ke jong try umat ya kabor ke jong blei baroh ngitip ya kabakut jong ke jing itu kana mapi bat mangakum dopat tagani ke janmiet ngabu ya kani happy hakani kapor kumno pin em yan shibon ki waipan hendrai ngamla banwan ralut hakani ke janmiet namar ke jengkim jeng kapor kumno kan pin em pidan kamban itu yulunong panem pidan kamban itu yu tahu ba pipi bod pidan kamban ngau thu ban ken mau ya ke jing khat ka bobleu khat ya pi pidan kamban tip ru ya ke spiritual discipline haki kejat ke jong utrai ban wat ya ban yasyllok badu Paul Ukraine haki coalition na kalenong ka balai dekat ka bar pulai apa pile ya kan ni le nado ka donot ke jong pi kan Blei Un yarap Blei Un kyrkhu ya kani ke jingiasyllok agani ke janmiet Jingngeit kalong ka badan kam na ka benta jongi ki kon ke jong Blei nam ta ka buram jong amen ngine duai ngai ngo ya me ko try agani ke janmiet me pen kan mau yang ngi ka ktien ka ba im ka jong me baka Jingngeit kalong ka ba kordor ba ka bangi don kam ba kata ka Jingngeit ru ngi don kam ya kata ka Jingngeit ka balong sound faith ka Jingngeit ka ba janai ka Jingngeit ka ba sngur ka Jingngeit ka ba shimen siem ko konrat ka bom don da kum wai pat au blei ba dik pa badai kata ka Jingngeit kan ka ba sngewbha badai ka ni ka Jingngeit ru ka ban yalam yang ka ban betin lenti yang ha ka ni ka jingim ka bangi yan ka bangin poi syaga thongkum kinong yamare ban yo ya ka pansngat jong ka hok ka ba meu kris molekular panamar kata ka daw ya rap yang i kanya blai kom ki banget ya rap yang i bangila ban sngow thu ya ka ni ka jing shisha bangin long ginong sngow ba kinong le ya ka ktien ka jong me long reka ba ka podang sa ba ka tayo ru ka babot au blai ba pa haka kerteng ka jong jisung i duai ngi panda ka Jingngeit pada ka bawai no jong ka ni ka por ka jing ai ka jong jis bo try ka jing iet ka jong bleu pa ka jing yasyllok sem ba khoi kini ki lai hui blei uba em to kin long ring kat lambat la ka jong ka balang ki khon ka jong me ka badan hang ne ba ka leng menta shedi ki bom jukut ru amen